Kaseng Hezbollah ha kasing sa jan kalaong bakadon ya kahok banjubab da kanong kaliang ya kijing hartma jong kishipai Israel ki bala penyap ya uhe shipai jong ni kakenhun uhe tham ali tab taba ha kanong ba jong ke Lebanon ha ki jaka ba marjan jong ke Beirut ha katayo bala dam ha ka jingkran jong unong yalam ka Hezbollah unaim kazem ubula khot ya ka jing penyap ya utap tabai ka jingle don bor bar ka kamrunar ka bashirkhei bat benrap ba ka kenhun jung u kadan ka hok ban jubam bat ngin sarai ya ka por na ka benta kata u he tham ali taba tabai udai urang ba shipai balarang ba bha na ka te ka kenhun bala kershan da ka Iran ban sha penyap ha ka Israel na du ka jingete kular ha November jong usnem ar hajar arpsa kabala thmu ban pinkut no ya ka jingele persha kabala ne palat chisnem hapdeng ki arliang mamla kijing harthma ha kasngi ublei kilong shibenta jong kijing harthma ka bajurba jong ka Israel ya ka Lebanon ha ka bana ka liang kari Amerika ru kala penbor ya ka sarkar bakan penduk janno shisndon yak te ka kenhun bat ban khanglat ki kambe pisa jong ka Hezbollah ka Iran kala kentho ya kijing sha penyap jong utaba tabai bat kala khot ya ka kumki kamru khlau ka kenhun sipai revolutionary guard corps jong ka Iran kalaong ka hok jong ka axis of resistance bat ka Lebanese Hezbollah ban siu kliang ya ka snam jong kinong yale bashlur jong kaniam Islam kalong ka bamla ban keli ha ka ju ka por da ki spa ngut kinong kershan jong ka Hezbollah kilai shim benta ka jing net on tap yu utaba tabai ka jingyakin at hapdeng ke Israel bat ka Hezbollah kalanang jurba hadin ka jingyar thma jong ka Hamas ya ki Israel ha ka nyotrik ubnai October arhajar arpulai bar hadin kata ka jingyar thma ya ka Gaza da ki shipai ya da ka Israel ringkat bat ka jingyar thma bala thmu ya ki palok jong ka Hamas ha ka ni ka than kenthop ya ka Hezbollah ka badon ha Lebanon ka bala penkhi ya ka than Middle East ka badon jingmatam ka jingkulmar kalanang kiuru hadin baka Israel krapan jori ki jinghyar thma ha kaleng ka Lebanon ha ka ba kalathmu ya ki command center ki jaka siat roken bad ikinong yalam barang ba jong ka kinhun Hezbollah ha ubnai September jong usnem arhajar arpsau ka jingyakin at kalanang jor shu hadin ka jingsha penyap ju Hazan Nasrallah uhedu balaslam jong ka Hezbollah ha ka jinghyar thma da ki lingsun jong ka Israel ka bala penprai ki buntali ki yingsa ha Beirut kum ka jubab ka Hezbollah kalapan bathai de ki rocket bar ki drone ha kaleng ka than shatai lam mi jong ka Israel ka bala pelong bada ki hajar ngut kinong Israel ki lahab an pinkria jaka yeladi